Ha kane ka jingïathuhkhana nga kwah ban kren shaphang ki longïing longsem kiba ïaksaid ïa ka thma pyrshah ïa ka kiad bad kiwei de ki jingdih pynbuaid. Sngewbha shahshkor ïa kane ka khana kaba don jingmut haduh katta katta bad ei ba tip ïoh lehse kane kan pynkylla ïano re ïano kiba shahshkor ïa ka. Kumjuh ruh ïa phi ba phin ïoh ban ïathuh lem de sha kiwei kum ka nuksa. Shisien ha kawei ka longïing la don uwei u kpa uba kyrni ha ka kiad. Une u la pynjynjar sat ïa la ka lok, ïa la ki khun ki kti bad ka ïing baroh kawei. Ka lok bapli ha ka jingduk ka la im tang ka khuslai bad kumno ban pyndabam ïa la ki jong ki khun. U kpa pat kat kaba u ïoh la ka bai bylla bai sngi u leit ban theh lut sha pata kiad. Um ju don pisa ban ai lem ïa la ka lok, um ju don bai siew bai tda, um ju don bai pet khaw bai pet jhur ruh. Une sat hai ha la ka pyrthei u im sngewbha bad la ki lok jong u. Ka lok pat ka hap ban leit bylla kit nong tang ban pyndap khaw ïa la ki jong ki khun. Ka jyntah lei kim ju tip shuh bapli. Ka lok bad la ki ummat kiba kthang ka ju kyrpad ïa u lok ba un sangeh noh ka dih. Hynrei u um nang pyrkhat shuh da kumwei, u shu sngew biang hai hai bad la ka kyrni ka dih. Teng teng lei u shoh u dat ïa ka bad wat ïa ki khun ki kti ruh. Kine bapli ki im ha ka raikhoh kum ki siej bad sah sa tang ka shyieng bad ka snep suda. Ka lok bad la ki khun miet la bad sngi kim ju klet ban duwai na ka bynta jong u ba shisien ka sngi un shem ka jingkylla ha ka jingim jong u. Ha kawei ka step une u kpa u la khie na kaba thiah. U bapli u i thang ïong ngaiñ ka dur khmat ha ryngkat ka jingkhuslai kaba sahkut tden ha ki jingmut jingpyrkhat jong u. Ka lok ka peit ha u bad ka sngew lyngngoh namar kam ju ïohi ïa kaba kum kata ka jingkhia jingmut jingpyrkhat ha la u jong u tnga. Ka la leit hajan jong u bad ka la kylli da ka sur kaba jem. Jia aïu kpa, balei phi i thang ïong haduh katne katne? Hangta u tnga jong ka u la ong ha ka. Kmie, ïarap batai lem seh, ka mut aïu ba nga phohsniew mynhynnin mynmiet. Ïathuh kpa, ngan pyrshang katba kot la i jingsngewthuh jong nga, la ong ka lok jong u. Mynhynnin mynmiet nga phohsniew kawei ka jingphohsniew bad kane ka jingphohsniew ka la ban khia ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga bad ngam lah shuh ban sngewsuk ka mynsiem lymda nga ïoh jingpynshai halor kane ka jingphohsniew. Ha kata ka rngai nga ïohi lai tylli ki miaw kiba shong syaid dieng harud dpei. Kawei na kita ka long kaba sngaid bha bad kaba nang sngaid shi nang sngaid. Kawei pat kaba raikhoh kum ka nap, i kumba kan sa ïap noh, ka i thang ïong haduh katta katta, ka i tlot bor bad i kumba ka shu khuslai sat ïa kiei kiei baroh, katba kawei pat kaba don lang hangta kam tip ei ei ïa kaei kaba la jia baroh namar ka long kaba matlah. Ka kmie haba ka la ïohsngew ïa kata ka la ong, map ïa nga kpa, nga ruh ngam sngewthuh ïa ki jingmut jong kata ka jingphohsniew jong phi. Hynrei shah ïa nga ngan pyrkhat ïa kata, lada nga lah te ngan sa ïarap ban batai lem. Hynrei ïa mynta ngan kham pyrkhat shuwa kumno ban pyndap khaw ïa la ki jong ki khun. Ka khun ba dang rit ka la shahshkor dngong ïa baroh ki kyntien ba u kpa u la ïathuh. Bad shuwa ba ka kmie kan ïeng na ka jaka ba ka shong, ka khun ka la ong, Papa, nga te nga sngewthuh bha ïa kata ka jingphohsniew jong phi. U kpa bad ka kmie baroh arngut ki la peit da ka jinglyngngoh kumno ba ka khun ba dang rit, ka khun ba dang hok ka sngewthuh ïa kat kata ka jingmaïan ka jingphohsniew ba u u phohsniew. Ha kata ka por u kpa u la ong, Khun, lada phi sngewthuh shisha, sngewbha ban ïathuh lem ha i papa ba i kwah eh ban tip. Hangta ka khun ka la ang ïa la ka shyntur bad ka la batai, ka da ong, Papa, ka miaw kaba sngaid ka thew ïa kata ka pata kiad keiñ. Ka nang riewspah, ka nang riewspah, ka nang sngaid bad ka nang sngaid, namar ba ma phi keiñ papa, kat kaba phi ïoh pisa phi shu leit theh lut bad leit ai lut sha pata kiad. Ka miaw kaba raikhoh pat papa dei i mei bapli iba im jynjar sad bad ka khuslai na ka bynta jong phi bad namar jong ngi ki khun. Synñia bad sngi ka pyrkhat khuslai da ei yn bam bad da ei yn dih. Ka hap ban kit ïa ka shitom ka jynjar ïa la ka ïing ka sem, ïa phi bad ïa ngi ki khun. Na kata ka daw keiñ papa ka nang ring swai katba nang mih ki sngi. Ka miaw kaba matlah pat dei ma phi keiñ papa. Katne ka jynjar sad i mei, katne ka kordit ki khun ki kti, katne ka pait ka ïing ka sem, la kata ruh phim ïohi satia papa. Ïa ki khmat jong phi la tap matlah noh da kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei bad da ki paralok ba kynja pyrthei jong phi. Ka kiad ka la kylla long ka kynrad ïa phi kat haduh ba phim mon shuh ban pynthut ïa ka. Ko papa ba ïeit, ma phi keiñ phi dei ita i miaw iba matlah. Ngak la dung ka dohnud u kpa kumba dung u narsaw tang shu ïohsngew ïa ki kyntien na la i jong i khun ba dang hok. Ka sur ba jem bad kaba sngew myllung sad kaba mih noh na ka shyntur i khun ka la ktah bor bah ïa ka jingïatiplem jong u kat haduh ba u la ïam rangbah hangta suk shisuk. U la pan map na la ka jong ka lok bad na la ka jong ki khun bad u la kular ba un thaw thymmai noh ïa la ka jong ka jingim bad ban ïehnoh noh shadien ïa ki kam pohdor baroh kiba u ju leh ha ki sngi bad ki por kiba la leit noh baroh. Bad naduh kata ka por da ka jingaiei U Blei u la ïehnoh dak ïa ka dih ka bam sngewbha da ka bor phylla kaba na jrong. Bad da ka jingkut jingmut skhem u la thaw thymmai ïa la ka jong ka jingim. U la kylla long u rangbah briew uba don shisha ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïa la ka jong ka lok, ïa la ki jong ki khun ki kti. Bad mynta um ju pynsyrwa ei shuh ïa la ka jong ka kamai kajih baroh. Bad kat kaba u ïoh u wan ai lut sha la ka kmie bad sha la ki khun. Mynta u nang ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ïing ka sem da kaba trei shitom met bad mynsiem. Ka ïing ka sem naduh kata ka por ka la sdang ban mad ïa ka jingsuk wat la kim long ki briew kiba riewspah ruh. Paralok, nga ngeit don na pdeng jong ngi kiba peit ïa kane ka video kiba ïashem bad ïakynduh ïa kiba kum kine ki jingjia. Nga sngewtynnat ban ïathuh ha phi ba nga ïohsngew shibun bad nga ïohi ruh shibun ki ïing ki sem kiba shisien ki la ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingjia, hynrei mynta pat ki la kylla long ki jingthaw kiba thymmai bad ki la long ki briew kiba tip briew kiba tip Blei. Hato phim ju ïohsngew mo ïa kiba kum kita? Phi don ei ei ban ong halor kane? Namar kumba don ka jingong, ha lyndet ki lyoh ba dum ngaiñ ngaiñ, don ki kjat sngi ba shad phyrnai. Kumjuh de hadien ka miet ba ïong ngit ngit kan wan ka step ba shai. Hapdeng ka jingïaleh jong phi, lada phi don hapdeng kaba kum kane ka jingïaleh, wat kynran dien, ïai shah, ïai neh, ïai ïaleh bad ïai duwai, bad shisien ka sngi phi ruh phin sa ïoh kheit ïa u soh uba thiang. Naba ka kut lad ha u briew ka long ka kabu ha U Blei, bad naba U Blei um ju ïehnoh ïa kita kiba wad ïa ka khmat ka jong u hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingjynjar kiba ki ïakynduh. Namar ka bym lah ha u briew ka long kaba lah ha khmat jong U Blei. Kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut. Khublei shihajar nguh.